Gasotunat ya kata kejingkeli ke jongpi ke kaba ngingi deban le habaga sorkar ka penjari yakini ki an ki kanun baneda yangi naga jingpang bat naga jing sapret jong ni ke jingpang ke jubab ke jonga kalong naga htien ke jong blai ke shithi apostol Paul shikinong Rom kalenong ka bakhat lai ke dekhot ka beningkong bat ke dekhot ka bahandriu ki ongkum ne to ai ba ka mensem baro kan penhapo yalade haki bor ki bakhle Namar umdon kanu ru kabor lemda na ublay ti kita ki bor ki badon la bu bet ye ki da ublay ken kabamut kini ki besen shar halor jongi ki long ki ba ublay hi ula bu bet bu renti ba ka imlang sa lang kan long ka basuk ka basan baniada naga jingma jingmen saw shu ka khtin ublay ka dekhot ka handriu ko ongkum ne namar naga benta kani hi pi ai khajnaru namar kilong ki shakri ublay ki bayai minot khanang ya kani ka ju hi ka kam ya kini ki batrai hakishnat sarkar ki ba pher ki badani ki bor police ki long ki shakri ki jo blai kat kum apostol Paul ban wara ya ka bha kamiat bat ka suk kasan ha ka imlang sa lang bar habaki penmi ya kini ki hukum ya kini ki adong adit kini kilong nakabenta ka jing bha ka jongi hi baniada yangi nakani ka jingpang ka balakta ya shibon kiri ha kani ka pertei baladangingi kwa ba ngin syongsuk syongsan bat bakanumuan kani ka jingpang kadai yangi bani trailang bat ki bor sarkar bat mdai tanggat ta kaktien ka jong blai ka shthi ka banengkong apostol Paul shu Timothy kalenong ka baar ka dekhot ka banengkong ka ongkum ne Tinga kentu nengkong namar kata ban perlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing esat ki jing aingu nakabenta ki beriu baro nakabenta ki sim bat ki bakrau batri baro kabumut ka kamram ka jongi kalong omtang ban kokngu na syabar henrei bandon ka jing shaman sim na syapo ban duai nakabenta ki nong sensyar ki jongi bakin la ban pendep ya ka kam omtang daga jing start beriu henrei daga jing alam ka jong ublay banalor kublay shibon